U Myntri Rangbah Duh ka ri India u Narendra Modi lyngba ka video conference ha ka 28 tarik u Ïaïong 2023 u la ïoh ban plie paidbah ïa u 91 FM transmitter ba 100 watt uba don hapoh ka Community Radio Station CSR Nongstoiñ, kata na pdeng ki 91 tylli ki FM transmitter kiba la ïoh ban plie thymmai ha ka ri. Utei u FM transmitter uba don hapoh ka Nongstoiñ u treikam ha u 100.1 megahertz FM band, katba uwei pat uba la ïoh ban plie ha Williamnagar un treikam ha u 100.9 megahertz FM band. Ïa katei ka jingïalang la pynlong ha phyllaw jong ka CRS Nongstoiñ bad la sakhi lang ruh da u MLA ka thaiñ u Bah Gabriel Wahlang, u Additional Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District u Bah V Swer, ki nongïalam shnong, ki khynnah skul, ki nongtrei sorkar, ki nonghikai bad kiwei kiwei. स्वच्छ भारत अभियान हो, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ हो, या हर घर तिरंगा अभियान हो, मन की बात ने इन अभियानों को जन आंदोलन बना दिया। इसलिए एक तरह से मैं all India radio की आपकी टीम का भी हिस्सा हूं। साथियों, आज के इस आयोजन की एक और खास बात, ये वंचितों को वरीयता की सरकार की नीति को आगे बढ़ाता है, जो अब तक इस सुविधा से वंचित रहे हैं, जिन्हें बहुत दूर दराज में रहने वाला माना जाता है, वो अब हम सभी से और ज्यादा कनेक्ट हो। समय पर जरूरी जानकारी पहुंचाना हो, कम्युनिटी बिल्डिंग का काम हो, एग्रीकल्चर से जुड़ी मौसम की जानकारियां हो, किसानों को फसलों, फल, सब्जियों की कीमत की ताजा जानकारी हो, केमिकल खेती से होने वाले नुकसान की चर्चा हो, खेती के लिए आधुनिक मशीनों की पूलिंग हो, महिलाओं के self help group को Shri Narendra Modi la plie 91 tylli ki transmitter ba kawei ka ri India. Mynta ka sngi, 28 tarik April 2023. Kawei ka dei hangne ha Nongstoiñ. Bad phi lah ban tune ruh ïa kane ka station ha u FM band, ka frequency ka dei 100.1 megahertz. Une u transmitter FM u lah ban ai lane ba phi lah ban ïohsngew kumba 400 square kilometer sawdong. Ka jingthmu ba plie ïa une u FM ka long ban ki paidbah ha kane ka thaiñ kin ïohsngew ïa ka station ba ju don ha u 121 medium wave transmitter, kin ïohsngew ha u FM transmitter. Te, Hip hip! Hip hip! Thank you.